Kania kalami hadian ba kajingnawa kalanangjur ban penrung ya ki arli ki kendon ki balaweng no kata ka subsection 8 but 16 jong ka section 5 kabadan ha kabil kabarim kata ha ka Khasi Hills Autonomous District Village Administration Bill 2040 kabalabu na kabenta ban pengor ya ka jingrung jong ki brio banabar habakran bat kilar thai khubor ha ka singibar jong teo u chairman ka GCCM uba John F Khasieng rengkat kinong mikmat sengsan perhei kilabam smai baka kamram juki kalong banyada ban burom ya ki kendon baro jong kariti sensar re ha kawai pat kati kiong bakalong kabadon kam banbu kajing perking ya kajing wan jong ki brio banabar syapo kajilam haba phai sya kajing dawan na kabenta ban penrung ya ki kendon ki balaweng na ke viable kabarim uba Khasieng ulong bakum kite ki jing dawa ha ka kerteng jong kite ki kendon ki bala pinbet pinbiang katkum ki kendon jong ka 6 schedule kalong ka patolot namar ka jing shishahi kalong ba ka 6 schedule kamla banyat kam nalor jong ka riti sanchar kari India haba ong ba kinong elam sengsan puthei kila phil ban batai ban pin sothu ya kani ka jing shisha shakpat ba uba John ulong ru ba kalong ka badon kam na ka banda kinong mi khmat pat ba na ki party ki bapher bakit penchai ya kanong rem baki yang ha ka baydei bat ka jinglong nong India lemba ka instrument of accession and annex agreement so kanong ba kani ka bill isodi ban percaya bahwa ka bill kani ka ba kabalaya punsna laya punsna kani ka bill arja khatwai kabumul mentah alam jan sausna ta arja khatwai shwa ya kani shwa kani ru kaladon kaladon ka Meghalaya local self governance bill kaladon kini tinggi bill ki draft Arja 2009. Nadanru ka Meghalaya Constitution and Administration of Village and Area Development Council Act 2009, Bill 2009. Kikamaru boro ami sa Community Participation Bill Arja Chho. Kabla Position Assembly, but namtu ka Position Select Committee. Tekatu ka put no ama Assembly ka put no. Te nangan ki no sunchar na so ni de ban pau ni ko wei. Makanya kepil kalau along kajian tahu ke babonsnya, Nagaland Federation of Khasi States nilai dalam beta kajian kerana bakani bakati council nilai dalam hak komiti nilai ahli jingga jimbul, bat hak jingsya Nagaland juga nilai kuat banyo kumbala thau syakamat ki act ki rule laki jong ki hima nama apa? Kita nak jong ki viti ki dustur. Kali ini ka draft constitution juga masuk lah. Karena pada